Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Hapdeng ka jingshongshit ka election Lok Sabha, ka Dorbar Shnong Nartiang ka la byrngem ban ym ïashim bynta ha ka election MDC, lada pynkylla ïa u pud u sam jong ka Nartiang Umladang constituency. Kane ka jingbyrngem jong ka Dorbar Shnong Nartiang kaba hap hapoh ka Thadlaskein C&RD Block ka long hadien ba la ïohsngew ïa ki khubor ba la phiah ïa ka Nartiang Umladang constituency ha ki ar ne lai bynta. U Waheh Shnong jong ka Dorbar Shnong Nartiang, u Bah Mom Phalangki, ryngkat bad ki nongkitkam shnong ki la ïakynduh ïa u Chairman jong ka Delimitation Committee jong ka JHADC, u Dr. D Lyngdoh, ha ka 27 tarik Lber 2024, bad ki la aiti ruh ïa ka dorkhas. Katkum ka dorkhas, ka Dorbar Shnong ka la dawa ba dei ban pynneh pynsah ïa ka shnong Nartiang hapoh u pud u sam jong ka Nartiang Umladang constituency, bad ban ym phiah ïa u pud u sam jong ka shnong Nartiang ha ki ar ne lai tylli constituency, bad kumjuh ruh ban ym ktah ïa ka jingshong suk shong shngaiñ ha ka imlang sahlang. Mat ko toh ka nyngkong toh ka jingphiah ïa ka constituency Nartiang MDC. Na ka liang ka shnong ha katu ka 12 tarik, na ka Dorbar Shnong yong i la rai ko ban pyrshah ïa kane ka jingphiah, khamtam ïa ka jingïatoh wa phiah ki la u rah syndon ki ïa ka Nartiang constituency ba pynwir pyrtuit. Te na ka liang ka shnong da ka juh ka jingmut da ïa rai lang ki man u i na ka liang yong i pyrshah ïa kane ka jingpynwir ïa ka constituency yong ka Nartiang. Te heavy le ha ka juh ka por le kam ka liang yong nga u heh shnong pynpaw ka jingsngewsih u khro haduh katte katte, khamtam ka jingtoh u phiah arliang ïa ka shnong yong i. Kata kamte na ka liang yong i waroh ka Dorbar Shnong da rai ka man miu man da haduh kane sa. Te ka Dorbar Shnong hi da rai tu ka sngi tu pyrshah pa ïa kine. Tang wa tang em ka jingïasem nangtu Delimitation Chairman nangtu da pynbai u i da em ka special committee ba ka shnong. Ta e wa kane ka kam ko wa nau i pynbai shaphrang ïa man ko i ko lai bai nang wa ïa man ne ïa shnong i kam wa ju man ïa ka constituency Nartiang. Te ka nongrim nga kam na ka liang yong nga kam ka trik shnong. Jingtoh wa ka nongrim hi i kam ong kam ka shnong. Ka wa man ka shnong wa rim ha ka shnong Nartiang. Te ha ka bun hi ki liang man i kam na ki liang yong ka shnong em ruh kwah i wa man u phiah cha kiwi twen ki thaw wa jngai na ka shnong. Kawi toh kata ka nongrim ba mruksa kam ryu ha katu ka draft yong ka council mo, tip ko toh ko paka mo, man ko toh ko paka mo. Te hynrei da mih ko social media i kam ko Dorbar Shnong, te shim khia i ka man ko kam ko paka. Te i kam yu i kam ka shnong yong i na Nartiang te u phiah ki chkendong. Te man kawi ka jingjngai, ka mong ma draw da ka map le ym ïa dei u man. Te kamte i pyrshah ïa kane. Te hi ju i por i kwah i wa ka constituency hi ka yong i wa u neh ko kam wa ju kam wa ong u heh shnong. Wa i pyrtuit yong ka shnong le to u neh hi ki kam wa ju u man ki na khmat to u mih ki na dien. Kam ong i ju ong mih ka Nartiang constituency, la toh ha ka MDC, la toh ha ka MLA, la toh ha kano kano ka election le. I kwah i man ïa i wa da buh wa rim i mem kwah i pynwir kata toh ka nongrim. Ha i toh wa kwah i chem ne wa u chairman yong ka delimitation committee da wan i da i chem i. Jingitoh wa ki mat ka jingdawa ka yong i na ka liang yong ka chnong. U nyngkong i ka mat hini da thoh i jingitoh wa ka Delimitation Act 2022, lack of geographical cohesion. Ki jingmut wa i kam ka chnong ka wa ka ju em pyrtuit wa constituency, ka man ko ka wa chah kyrriah ne ka chah weng i pyrtuit. Kata toh ka wi ka mat wi da wai toh me ka majuk. Te ko ar wan jingitoh wa current number of voter. Te ka jingmut kam ong CM ha kani ki por ko da dep ka jingphiah ïa ka constituency man ko toh u ïa ryngkat ki nongthap vote. Hynrei ka kam ma ïohi i na ka liang yong ka chnong Nartiang biang hi ka ki bru lane ki voters yong u thap vote. Te kam man i la toh wow hainui nui bynta la toh wow i ka chnong duna i. To u rah i sa i ha ka constituency ka yong i ha ka Nartiang. Te la to u tam, to u phiah ki da kiwi tu wan ki chnong. To u rah ki da ka pyrtuit da ka chnong ka yong i. U rah ki chawi. I kam ka constituency ka da rim. Kam ong naduh sdang ka Election Commission em pyrtuit ka. Hynrei ka jik chisien sdang ki pynwiar pyrtuit i. I kat da kam te na ka liang ka dorbar chnong, ko man ka 12 tarik yong ni u bnai. Ïing pyrshah i waroh ïa kani ka phang. Ko wa ka council da mut ko phiah. Ki joi por la i em ruh pyrshah i ïa ka delimitation committee. Hynrei i ïing ha ka nongrim i to mne i ne to man i kam ju. Te ha jingïatoh wa ka mat kani ka disruption communities ties. Te kani le kawi ne kam ko man ko i ka mat da ïing. Ki joi por dividing of the colony of the same village. Kata to man ko ko wa kawi na ka dong na poh ka chnong ka thaw ka yong i. Na man ko ko chah phiah na ka chnong ka thaw ka yong i. Ka nuksa kani to ka dong ko em ha dong Iamulong. Da phiah ki ka kat kam kani ka draft da ïoh i wa cha kawi twan ka constituency. Hap der ko hapoh ko em yong ka Nartiang Pyllun waroh kawi. Te lada man kam ni kam ka nuksa u heh chnong yong i to u chong ha kani ka dong Iamulong Nartiang. Te kam man lada phiah ki ka dong Iamulong Nartiang i kam ka Nartiang Pyllun waroh kawi. Tong u heh chnong la ïoh der thap vote ha ka juh ka chnong. Te i kam na ka te na ka liang yong ka dorbar chnong waroh kawi ku da dep pynman i da pyrshah i waroh hi kawi ka dorbar. Lada jia wa kani ka jingthmu yong ka council lane ka delimitation committee wa man ko ko wa lai bait chakhmat i kam na ka liang yong ka dorbar chnong i daw thoh i ki lad ki luti wa ka man wi leh ïoh pyrshah i kani mhun i u man ko kam ni kat wa em i bor i la wi leh i chakhmat. I jingïalor i jingïachem u chairman ne sngi. Te na ka liang yong u chairman ne ong i jingïatoh wa kata ka draft ar man ko ko wa paka kata ka wi na ka mat ka yong o da ong u. Te hynrei la kata le man na ka liang yong o kwah u ïachem wa i na ka liang ka committee chnong wa ki mo ka committee yong ka council wa da jied ki ïoh u pyrkhat sani bha ïoh u ïachong special de bynta kani ka kam jingïatoh u phiah ki ka constituency ka yong i. Kata to ka mat ko buh na ka liang yong chairman yong ka delimitation committee yong ka Jaintia Hills Autonomous District Council.